Kanam bat ki jing Itynnad ki Jaka Jngohkai kum kiksat ki lum ki wa hakathan sora kedai ke bala kring bhai ki nong Jngohkai perthei nakaleng ki jela bat kiri Henry Don ki project ki bak sarkar kala pentre kam lengba ke Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantees Act MGNREGA ru ki kelalong ki Jaka Jngohkai ba Itynnad kawai na kita ki project kadai ke Jaka Pynlang balasna dekat Laitmawsiang Village Employment Council VEC lengba ke MGNREGA ha ke jingpet ka khat arsenong Kyrwoh Community and Rural Development SINRD block ka Directorate of Information and Public Relation DIPR ha ka Santrik Risau arajar pusau kala lam khamat ikilar pathai khubor kanong ba syakatei ke Jaka balasna ha ke jinglut ke bolong siklur ai Ningkong ke bapin Itynnad ke Jaka bat ke jingkieng ke balapinlut saupu pralak prapo hajar kebar ke bantai sakawai pat ke jingkieng lapinlut arpinyo lak saupu hajar banti kampen jiliu ya kapung lapinlut katsan lak nripo hajar bat ban penbai glinti ya lapinlut saulak kandai kundai hajar lai spa prapinyo tengka kekong priang hun thaba technical assistant ke khadar snong Kyrwoh SINRD block Kalong baka jing sedang projek kadeban perlong kum ke Jaka Pynlang namar ke jing kedu kinong song senong Henry hadin ke jing yamir jingmut bat ki Village Employment Council VC ladon ke jing tmupat ban perlong no kum ke wei na ki Jaka Jngohkai perthei ke ban pen mentoi kinong song senong ya kani ka projek ni la sedang nadu usnem arja ka khandai arpho kata ka beautification of community pond including footbridge ka badi phase 1 ya kani ka projek ngi kajinglut jing sa lapan tri ki job ka de kani project but de kajinglut jing sep jang kani project baro kalong ya ka phase 1 ka di saupo pra lak prapo hajar ti hadin nang ta na mangimla ban pen complete ya kani ka project tang shi sentri ha 1 financial year tingi la sedang no ban ya se ka way pat ka footbridge kata ka footbridge kata ka di ka jinglut jing sep jang kalong arpinyo lak saupo hajar hakani ka haba PE kani ke Jaka ding idon ko South League project ya ka bangal abatay fi mene ke phase 1 beautification and phase 2 footbridge mo tingi don sa kata land leveling kani ka land leveling pat haba ngipin madan ni ngipin jeliu ya kani nama kani ka pungde kam dei than ka bajeliu nama ka don kai tang shi arput lai put hagi kidon ki benta ti khnang bangin nama ka main purpose jungi ka bangi perkhat bangi keren bangi plan ba ka VEC kalong bangin conserve ka bangin Pynlang nama ka hagani ka Jaki ba men shop ka kerdu ba ka ti khnang ba kan khnang bangin yo ban plan pete ka tingi le no ada kata land leveling bangin kham yo bon ya kata ka nalor kata pat ni sedang sei ka way ka project o ka jinglut jing sep pat jung kata ka land leveling kalong kum bakhat san lak ndru po hajar mo ti hadin nang ta pengis sedang sei ka footpath ya ka footpath ka fi ka di saudung jung kani ka mau do nuot ha ka baka jinglut jing sep jung ka kalong sau lak khandai hajar lai spa propinyo ti kandiat lor jung kani ka project hapor bengi dangwan ben inspect ning kong ya kani ka Jaka ni la dot ya ka jing ya trilang bat ka VEC ki chairman bagi secretary ngi perkhat kumno bangin plan ni bangin le kan project ka don challenges apa balik ke di bangi haban penwandor uni hardship nama artificial mo hardship kumno bangin le ti true de ka bangi plan lang ring ba ka block office ka bangi trilang bat kini ki chairman jo ka VEC tingila ban penlong ko ba FE benta ko ba kalong kanik project dang bon hang ni project ka bangin le ka bangi mla ban implement tang na ke MG ti nakaliang jo ka VEC ru ki dang ye perkhat ban wat from different scheme ke ti ngi ai kublei ru through ngi don menta ye ka bangi dang am ling ba ka scheme jo CM ila wan ban juga wan page ni ti ila ai jing bud ingi kumno ban le ke ka bangi la ban le ling ba jong ka block bangin pinbyang ita ki plan and estimate ti ila ai jing bud bangin le ita ki boating ki fishing bagi dang bun ba hang ni ba ban yo lani ban beautify ya kani ka Jaka ha kanu ko rukom khnang ba hadin bakini kani ka snong kan yo ay ka jing bentoy lani kan generate revenue mo bakan yarap hi kani ka snong ti tang na kalyang ka MG pat bangin kajing mentoy ba shibun em yiki ni job kan bakila earn yaka wage rate jongki haga Jaka baki beriu kini belano shaway through MGNREGA pat kila yo ban trai hang ni kamut ka
bay nong kilala te ban besar la ni ba increase ye ka livelihood jong ki ken through kani ka project ka jing thumu hi ba ka jong kani ka project kalong ba ki kwa ba ka ya kani ka project kan kring ye kini ki tourist spot ki tourist ken khang ba kan long ka jaka ka Jngohkai par thai ka ba ki brio baro na keleng kin yu i la ni kin wan ban visit hang ni ba kin yu i ken ye ka jinglong we ka jaka ka jing Itynnad jong kani ka jaka but ha ka ju ko poru kan wan ra ye ka jing yo jing kot ha ka shnung ka thau ling ba ka jing wan jong ki tourist manura pendap ini ka project ya kani project nama kidon hadu ki sau benta ki jing treng ala itu ipi bengi sedang du 1920 but ka kut hadu usnem arpo we ling ba ka MGNREGA ni pen kut ha usnem arpo we na ka liang wei na kid khot ka VC ulong ba ka jingdon ki Jaka Jngohkai perthei ka kentiu ya ka yo ka kot but ha ka jingwan jingo mintrang ba ka jala konrat ki sangma ulakular banyarap lengba ki Skhim ba per kani ka project ni senang jungi kalong ka bla sedang la slim ha da ka senang ri hadin bai le da ka BC ka Meghalaya war hajar new hajar frak ndiat din yang tu in le ba war ja khan riu khan new ter ka hadu ar hajar fwa nang kong ka jing thu jong ki senang kalong ban ri do kha ni hadin nang to kawan ka jingkala ka ba lawan sekali ke turis kemudian ke jing kuat jengki ban Pynkylla nak ke Jaka ke turis spot nak ka we du ban Pynlang ya ka nak bentar ke jing sengan po snong para ka rep karya kani ka ka don kita long atali ka we na lau pelan ka we ka na lau yo tengau bat ka bakam kongsan hi pole yur ka dai no slap nak kani ka nan snong community ban yo sibun ba ki jing mentoy ada ka jing thung jong ni kala ban ulang pelap ni tu ni kita ki dan jung to kita ke jing mentoy kalong ka liang jong ka fun no kumbang no pisa le se da la ban play ka ne ka tourist spot kan long kata ka la ban wan rai ka mai ka ji ka be ka pisa ban kum ju ro ka be ka do kha ban ka de ka yo kam yo jam jong ki brio ka ki ba don ha ni sno thau jong ma shift ni style la bu kapan kong kadai kan di kareling je kan di kanan kabaan nak tai ki ling kabalai nak tai ki children's park kabasau nak ta kadai ka footpath bro saudong jo kan di kanan nak ta ka parking nak ta ki restoran ki stall acui kan ma tarai kan poi kat lo ka jing sapi kita adi kan abun ngam kan ma su tambah try dang bam keluar sih kani ka nan long ye try hida ka bor met jong pai ba lang ba Skhim si spas ni bakal menta kala bam ko no snem sai san snem i kala bam habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya